Nga ïarap da ka jingsngewnguh ïa U Blei bad da ka jingkmen ruh kaba khraw da kata kata ïa kaba nga ïoh pat sa shisien ban wan sha ki ïing ki jong phi lyngba kane ka jingkren na ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba ngi ai kyrteng ka Khubor Step. Pdiang sngewbha ïa phi uwei pa uwei baroh ha kane ka por, ngi ai khublei ïa phi ruh uwei pa uwei ha kane ka por da ka jingïeit ka jong U Trai, ngi ai khublei ïa phi. Bad nga ngeit ba U Trai u nang kyrkhu ïa phi, U Trai u nang leh ïa ki kam ba ha ka jingim jong phi, u nang pynkylla, namar ka ktien ka jong U Blei ka pynkylla ïa ka jingim ka jong ngi. Ka pynkylla ïa ka jinglong jingim, ka pynkylla ïa ka future ka jong ngi haba ngi sngap ïa ka ktien bad haba ngi pdiang ïa ka ruh. Te dei tang na ka bynta jong phi kiba nang shu sngap mo, lehse ka dei ka sien kaba nyngkong phi ïoh ban sngap ïa kane ka khubor, pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong ka Portnet Gospel Media Ministries ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Bad kwah ban tip ïa phi ruh ba ka Khubor Step ka wan man la ka sngi ha ka por 5 baje mynstep. Bad kumto ter baroh shi sngi, ngi sdang naduh ka por 5 baje mynstep. Bad phi lah ban peit ha kano kano ka por jong ka sngi, lehse phim lah ban khie 5 baje, sa peit noh ha ka por mynsngi ne ka por janmiet ne katba phi sngew lait. Te dei ta subscribe ïa ka channel, man la ka sngi phin ïoh ïa ka khubor na U Trai. Bad ha kane ka por nga don ïa kane ka khubor kaba U Blei u ai, ïa kaba nga kwah ban ïasam lang bad phi ha kane ka step kaba mynta. Bad kata ka long na ka Gospel u Mathaios, kane ka lynnong kaba 16, kane ka dkhot kaba 5, ka ong kumne. Haba ki synran jong u te ki la ïawan sha shiliang, ki la klet ban wanlam kpu. Ka Baibl ka ïathuh hangne ïa kane ka jingjia, haba ki synran ki ïaleit sha shiliang, ka mut ki leit na ka bynta ka jingshakri. Kaei kaba jia, ki la klet ban rah kpu, lane ki la klet ban pynkhreh ïa kata ka bam ka dih haba ki leit sha kata ka jingshakri ka jong ki. Ka long ka rukom ba kata ka por ba ym pat don dukan eh te kumba don mynta. Mynta te mo ngi da kwah kano kano ka jait dukan, kano ka jait jingbam ngi ïoh lut. Kwah Indian ruh ïoh, kwah Chinese ruh ïoh, kwah Thai ne kwah continental ne kita kiei kiei. Ïoh lut te. Ïoh lut ïa kaei kaba ngi kwah ha kine ki sngi. Hynrei ha ka por jong U Jisu em ka eh ba phin ïoh dukan. Te dei hangta ki hap ban pynkhreh, ki leit jingleit, ki hap ban pynkhreh la ka jong ka bam. Te leit tang da ki leit sha ka jingkhawai ne leit sha kano kano ka ïing kaba ki la khot sngewbha ïa ki, ne ki mut ban leit sha ki ïing kiba ha ïing ba sem. Te nga ngeit kim da donkam eh ban song jingbam lada ka jingïaid lynti ka jong ki ka long kaba jan. Hynrei lada ki ïaid ha ka lynti kaba jngai, ki hap ban pynkhreh ïa ka bam ka dih na ka bynta kata ka jingïaid lynti ka jong ki. Te dei hangta ha kane ka por ngi ïohi ba ki synran jong U Jisu ki la klet. Shiliang ngam tip ki klet ban rah jingbam. Ba ynda ba ki la poi shatei sha shiliang, shiliang ki la klet. Ban mynta lehse ka la dei ka por ba sa tang shiphang arphang, sa shibit arbit, ka la dei ka por ba kin bam jingbam. Bad ha kata ka por em U Jisu u kren ïa kane ka khubor, u ong, to sumar, to kiar na ki thiat ki Pharisi bad ki Sadusi. U Jisu u sdang ban ïalap shaphang uta u thiat. Mo, u thiat u dei uei? U dei uto u jait jingkhleh em, uba ha ktien phareng ki ong yeast. Shim la khleh une u thiat em ha u kpu, u kpu u sep, u kpu u at. Bad haba khleh em u thiat, mut une u jingbam em u roi bha. Tang ba tang kawei pat, roi te roi hi, u phuh te u phuh bha hi, tang ba um neh. Lada buh tang ar sngi lai sngi, uta u jingbam un sa mih tit bad un sa pyut noh. Itynnad ha ka por ba phuh, tang ba tang katto katne por pat ym lah ban bam shuh. Namar ba balei? U pyut noh uta u jingbam. Te dei hangta U Jisu u shu ai kane ka nuksa, u shu shim ïa kata ka nuksa kum u thiat. Mo, ym long ban khleh ha uta u kpu lane wat pdiang ïa ki thiat jong ki Pharisi, ki Pharisi ki don kata ka jingkhleh ha kata ka jingïalap ka jong ki, kata ka jinghikai ka jingngeit ka jong ki. Ba u briew u pdiang ïa kata, sa tang kan hoi i biang bha, ka niam ka rukom, phuh bha, ka niam ka rukom. Hynrei kata kam neh, namar ba balei? Kam dei na U Blei. Te dei hangta U Jisu u kren shaphang kita ki thiat, u ong kiar na ki thiat jong ki Pharisi bad ki Sadusi. Katba u dang kren kumta, thret ki kynmaw ïa ka bam. Bad kumta ki ong noh, te ki leit kren paralok, ki la ong, ngim shym la wanlam kpu keiñ. Haba U Jisu u la tip ïa kata, u la ong, ki, a phi ki barit ka jingngeit, balei ba phi ïakren paralok naba phim shym la wanlam kpu? Haba U Jisu u kren shaphang une u thiat, mo, jong ban kiar na u thiat jong ki Pharisi, ki Sadusi, kine ki synran ki kynmaw thret ïa ki jingbam. Ki kynmaw ïa kita ki kpu, ba ki ong, ani ngim shym la wanlam kpu. Bad namar kata ka daw em, ka la don ka jingïakren hapoh jong ki. Katba U Jisu u dang ïalap, kine ki dang brum brum, ki dang kren hadien. U Jisu u sa sngewthuh hadien, ong, balei ba kine ki synran jong nga ki ïakren kumne, balei kim shah sngap jar? Ka daw ka long namar ba ki la sngew khuslai palat ba ki kim shym la wanrah jingbam sha kata ka jingshakri. Ki la khuslai da kaei ngin bam shibit. Ne U Trai un bam da kaei shibit. Ïoh ba u dom. Ne ma ngi ruh shibit lada ngim ïoh jingbam hangne te, nangno, mano pat ban bsa ïa ngi, mano ban ai ïa ngi. Ki la khuslai na bynta ka kpoh, ki la khuslai na ka bynta kata ka jingdonkam ka met ka jong ki. U Jisu haba u sngewthuh ba ki ïakren shaphang u kpu, u ong ïa kane ka kyntien, u ong, "Ah, balei ba phi ïakren paralok hi naba phim shym la lam kpu?" U ong, "Ah, phi kiba rit ka jingngeit. Ah, phi kiba rit jingngeit. Tang namar phim shym la lam uta u kpu, tang namar phi la klet, phi ïakren haduh kane kane, phi khuslai haduh kane kane." U Jisu u ong kumno hangne, u ong, "Phim pat sngewthuh lymne phim kynmaw ïa kita ki san tylli ki kpu jong kita ki 5000 bad katno tukri phi la ïakhar ruh? Lymne ïa kita ki hynñiew tylli ki kpu jong kita ki 4000 bad katno tukri phi la ïakhar ruh? Kumno ba phim sngewthuh ba ngam shym la ong ïa phi shaphang u kpu?" Phi, u Jisu u kren hangne, u ong, "Ah, ne phi te tang na ka bynta jingbam ruh katne katne. Tharai ki la ïakynnoh uwei uwei, tharai ki ong, 'Dei ma me hi ba khlem pynkynmaw ne, dei ma me hi ba mem don ïa ka jingkitkhlieh.'" Kumta para ma ki, nga tharai ki la ïashrut napoh napoh tang na ka bynta ka bam. Ka bam ka pynïashrut. Te dei hangta u Jisu u ong, "Ah, phi kiba rit ka jingngeit," u ong. "Kumno phi klet seh ba myn ha kato 5000 kin ki briew, tang san tylli te ki kpu, ar tylli ki dohkha. Phim shym la ïakhar ruh kita ki ar tukri, ka tam ne kam tam ne?" Ki ong, "Oh, ka tam." "Phim shym la kynmaw kita ki 4000, lada phi peit hangne lei kata ka 4000 ka jia ha ka lynnong kaba 15, ka mut ka nang shu dep jia. Ka nang shu dep jia kata ka kam ba, kaba u Jisu u bsa ïa kita ki 4000, tang da kita hynñiew tylli ki kpu bad khyndiat ki dohkha. Wa ni phi te khuslai seh ka bam. Balei nga don ma nga? Nga bsa ïa ki 5000, nga bsa ïa ki 4000. Phi don katno? Phi don tang 12 ngut em? Te balei ba phi ba la khuslai haduh katta katta na bynta ka bam ka dih? Phi, kine ki synran ki la bud ïa u Trai tang ba kim ngeit ba u Trai u lah ban leh ïa ki kam ba. Kumba nga dang pynkynmaw kine ki sngi, ong ba u Soitan u tip ïa kane kawei bad u ngeit ruh ba u Jisu u lah ban pynkylla kpu ïa ki maw. U da pynshoi, u da ong, lada me dei sha u Khun jong U Blei, pynkylla kpu noh ïa kine ki maw. Kaba mut u Soitan u ngeit ba u Jisu u lah ban pynkylla kpu ïa kita ki maw. Hynrei ki synran te kim ngeit. Ki ong, ngim ngeit ngi, u kpu te u kpu, lada ngim ïohi te kumno ngin sngewkmen, lada ngim ïohi te u kpu te kumno ngin tip ba ngin kdang. U Jisu u pynkynmaw ïa ki ïa kane, u ong, balei phi khuslai ïa kata? Ki synran ruh ki klet ba U Blei u bsa ïa ki Israel ha ka ri khlaw 40 snem da uta u kpu ba hiar na bneng. Kim shym la bet, kim shym la ot, kim shym la trei, kim shym la ktah. Man la ka sngi u kpu u hap hi na bneng bad ki la ïa bam kdang ïa kita ki kpu. Wei, u manna. Ki klet te ba u Jisu u lah ban pynhap ïa ka manna na ka bynta kine ki synran ki jong u. U Jisu u lah ban leh ïa kata, lehse da na pdeng jong phi ruh, na ka bynta kane ka met ka jong phi, na ka bynta ka jingdonkam ka jong phi, phi khuslai palat ïa kiei kiei baroh. Ba phi klet noh, bad teng teng phim sngewthuh ruh ïa kaei kaba u Trai u kren, ïa kaei kaba u Trai u hikai. Ka ktien ka jong U Blei ka kren shai em, ïa ka bym lah bad u briew em. Long beit te kaba lah ha U Blei. U briew te lada um don kpu te kata te ka mut la kut lad. Lada um don ka pisa, lada um don ka pilaiñ, lada um don da kaba ïohi em, lada um ïohi kata em, kaba mut hi kaba eh palat te, kaba jynjar palat te. Lada um don kpu un bam na kaei, hynrei u Trai u lah ban leh ïa ka kam ba, ka bym lah bad u briew ka long kaba lah bad U Blei. U Trai u ong ïa kata, nga long U Trai U Blei halor ka doh baroh. Kane ka ktien ka jong U Blei ka kren, namar ngi peit Jeremiah 32, dkhot 27 ka ong, nga long U Trai U Blei halor ka doh baroh. Hato don ka bym lah bad nga? Oh, nga pule ka ktien ka jong U Blei, ngi i ruh mo ha kane ka kitab kaba nyngkong ka Genesis, kane ka lynnong kaba 18, bad ka dkhot kaba 14. U Trai u ong kumne, kine ki briew ki ong, don kaei kaei ruh ka bym lah U Trai? Mo, don kaei kaei ruh ka bym lah U Trai? Don seh ka bym lah bad U Trai. U Trai u lah beit. Kren ïa kane shaphang kaei, shaphang ka Sara ba ka la tymmen, ïa kaba kam shym la ïoh khun, ba kine ki shakri ki jong U Blei, ki la wan, ki angel ki jong U Blei kiba wan ban ong ba phan sa ïoh khun, ba ka Sara ka phuh samrkhie, namar kam shu lah ngeit. Namar haba ka peit ïa la ka jong ka met jong ka, ka peit ïa la ka condition ka jong ka, ka i ba nga la tymmen palat, bad u tnga jong nga ruh la tymmen. Ise mo ka kam poi shuh te kata ka jingpoi bnai ka jong ka. Ne kumta ter ter kaba ju long ki kynthei. Bad dei hangta ngi i ba ka la artatien. Ka ong kumno nga lah ban long, nga la sdot, ym don shuh, ym long shuh. La ka la tip ïa kata ka condition ka met ka jong ka, ka ong ym lah shuh. Hynrei kine ki shakri ki jong U Blei, kine ki angel ki wan ban ong, don kaei kaei ruh ka bym lah U Trai? Don sa kaei ba um lah U Trai. Te nangta kwah ban ong ïa phi, phi ïaid pdeng ka jingkyrduh jong ka jingim, lehse phi la kum klet ïa kaei re kaei re ka jingim ka jong phi. Ym lei lei. Phi klet ïa kaei kaei ka jingim ka biang, hynrei phim dei ban klet ïa U Blei. Phim dei ban klet ïa ka jinglah ka jong U Blei. Phim dei ban klet ïa ka bor ka jong U Blei. Ki synran ki klet kpu, ki la khuslai, hynrei ki klet ba U Trai u dei uba lah ban leh ïa ki kam ba. Ki klet, ki khuslai tang mynta u kpu. Ba ka dei kata ka khubor kane ka sngi, wat klet ïa kaei kaba U Blei u lah ban leh. Phi don kaei kaei ka jingim ka jong phi, phi pang, phi shitom, phi don kano kano ka jingeh, ka jingïaleh, nga kwah ban ong ïa phi na ka sngi sha ka sngi. Phi don ka jingkyrduh, nga kwah ban ong ïa phi, phi don shisha ïa ka jingïaleh, phi don ka jingpang kaba ha rukom, lehse phi pang stroke, phi pang ka jingpang kaba ni, kaba shyrkhei ka jingim ka jong phi. Mynta phi peit ïa lade phi long kumjuh shi kumjuh. Nga kwah ban ong ïa phi tang kawei, wat klet ïa U Blei. Wat nym klet ïa ka bor ka jong u, wat nym klet ïa kaei kaba u la leh mynshuwa. Ïa kaei ba u la leh ha ka Baibl bad ïa kaei kaba u dang leh ruh ha kine ki sngi kiba mynta. Wat klet ïa ki testimonies, ïa ki briew kiba u la phla, kumno ba U Trai u pynkhiah, kumno ba U Trai u pynim. Wat klet ïa ki jingphla jong ki briew kiba U Trai u dang leh ha kine ki sngi. Wat klet, compare, phi klet ïa u kpu, tang ba tang kawei, wat klet ïa U Trai. Wat klet ïa ka jinglah ka jong U Blei, wat klet ïa ka bor ka jong u, wat klet ïa kaei kaba u long. Wat klet. Wat klet ïa kata ka jinglah ka jong U Trai. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. Namar ka doh ka jong phi, wat khuslai kaei phin bam, kaei phin dih. Wat khuslai ka met ka jong phi, kaei phin kup. Trai u dep ong lypa wat khuslai. Bad ïa kaba wat khuslai kaba lashai ruh, namar ai kata kaba lashai kan khuslai na ka bynta ïa lade hi. Hynrei U Trai u ong to wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei bad ïa ka hok ka jong u. Kata bunsien ngi klet. Ngi klet ban wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei, ngi klet ban wad ïa ka hok ka jong u, ngi klet. Bad hangta ngi klet ban ithuh ba U Blei u lah, ngi la ïoh shuwa ïa ka hima ka jong U Blei bad ïa ka hok ka jong u, ngi la ïoh ïa U Trai em, ka mut ngi tip U Blei u long uei, U Jisu u dei uei, ïa kaei kaba u lah ban leh. Ngi ïohi kata ba ngi tip u dei uba khraw bor, uba lah ban leh ïa kano kano ka kam ïa kaba u briew um lah ban leh. Shibun bah ki kam bah U Jisu u la leh te. Sa katno un proof ïa lade, sa katno un pynshisha ïa lade ba nga lah. Ki doktor ki ong ban put ïa phi. Ki ong ban sei noh, lehse u khlai jong phi la sniew, lane phi don ta fatty liver, phi don kata ka gastric, phi don ta ka jingpang kaba shu khleh, phi don ka BP, phi don ka shini, ba phi don ta ka jingpang ki shyieng ki jong phi, phi don ka jingpang u budlum jong phi, phim don pisa tang ban sumar. Phi sngewsih wat tang ban leit sha hospital namar balei phim don pisa. Phim don kano kano ka jingïarap, phim don mano mano ruh ban ïarap ïa phi. Phi sngewsih ïa kata, nga kwah ban ong ïa phi te. Phi lah ban ngeit em, phin ïohi ka burom ka jong U Blei. Ka Baibl ka kren shai kata, Markos lynnong ba 9, ka dkhot ba 23, ka ong kumne. U Jisu u la ong te ha u, lada me lah ban ngeit, kiei kiei baroh ki long kiba lah ïa uta uba ngeit. Te tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, wat khuslai ïa kaei kaei ruh ba jia ka jingim jong phi. Tang kane kawei wat klet. Phi lah ban klet ïa kaei kaei ka jingim jong phi. Phi lah ban klet ïa ka mobile, phi lah ban klet ïa kiei kiei ha ka jingim ka jong phi. Kano kano phi dei ban leh, teng phi lah ban klet. Kaba klet kine ki synran. Ka jingbam ka dei kaba donkam ïa ki ha kata ka por ki la klet. Lehse phi la klet ïa kaei kaba donkam ka jingim phi. Tang kane kawei kwah ban ong ïa phi. Wat klet ïa kaei kaba U Blei u lah ban leh. Wat klet ïa kaei kaba U Blei u lah ban leh. Dei tang un leh beit ïa phi, u isynei ïa phi. Tang kane kawei kwah ban ong ïa phi. Ka la kaba mut shisha. Aiti lut. Wad ïa ka hima ka jong U Blei, ka hok ka jong u. Phai. Phai noh sha U Trai. Ka jingkyrduh kan leit hi. Ka jingpang ka la leit. Ka jingeh kin leit. Bad tip em kine ki baroh ki wan ha ka jingim jong phi, phin ïoh ïa U Trai. Te dei ta wan ym khuslai ïa kaei kaba phi ïaid lyngba. U Trai u ong tang kane kawei. U hikai ïa ki synran jong u, u ong kiar na ki thiat jong ki Pharisi bad ki Sadusi. Tang kane kawei, wat nym long niam, uno uno u briew ba long niam um lah ban ngeit kaei ba U Blei u lah ban leh. Te dei ta ngeit, ïaid da ka jingngeit, ïaid da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, phin sngewthuh ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem. Pdiang ïa U Trai. Ngeit bad phin ïohi em ïa ka burom jong U Blei. Nga kwah ban duwai ha kane ka por mynta jong phi. Trai, ha kane ka por nga ainguh ïa me ko Pa, nga ïoh ban kren ïa ka ktien kaba im, ka ktien kaba don bor, ka ktien ko Trai kaba la pynshlur. Trai, ba kine ki khun jong me ki lah ban klet ïa kaei kaei ka jingim, compare kata la ki klet ïa kano kano. Hynrei kim dei ban klet ïa kaei kaba me lah ban leh. Me don ka bor ban pynkhiah, me don ka bor ban pynim, me don ka bor ban pynkylla ïa ka jingdum sha ka jingshai, ïa ki eriong sha kata ka jingjai jai, ïa kata ka jingkyrduh sha ka jingpahuh. Me don ka bor Trai ban pynkylla ïa ka um sha ka waiñ. Me don ka bor ko Trai ban pynkylla ïa kata kaba kthang sha kata kaba bang. Me don ka bor ko Kynrad ban leh ïa kaba uno uno u briew um lah ban leh. Naduh mynshuwa haduh mynta ym don uno uno u briew uba lah ban leh ïa kaei kaba me leh. Dei ma me ba la thaw ïa kine ki planet, kine ki met bneng ko Trai kiba pher bapher, kat kine ki jingthaw kiba khraw me la thaw. Trai, kat kine kiei kiei me la leh, ko Kynrad, me dei U Blei ba khraw palat, ba ka jingkhraw ka jong me kam kut tang ha kata kaba me leh ïa kita ki jingthaw, ki jingpynbiang ki jong me, kiei kiei baroh, hynrei me leh haduh me la ai la jong ka jingim, Trai, na ka bynta jong ngi ki nongpop, A Blei. Kata ka dei ka jingleh kaba khraw tam, ka jingleh kaba eh tam, ym don uno uno u briew ruh uba lah ban leh kat ïa kata. Namar lehse u don u briew uba lah ban ïap na ka bynta u bahok, hynrei ka eh than ba u briew un ïap na ka bynta u bapop. Trai, me la ïap te Trai, kata ka dei ka jingleh kaba khraw tam. Ngim dei ban klet ïa kane ko Trai. Sha ai bor ngi ko Kynrad, namar me la leh kat ïa kata te Trai. Shisha sa kaei pat, Trai, men ym lah ban leh, men leh lut na ka bynta jong ngi, me la ai wat la ka jong ka jingim te Trai. Te ka dei kata ko Kynrad, ngim dei ban klet ïa ka jingïeit ka jong me Trai, ïa ka bor ka jong me, ka jinglah ka jong me. You can go to any extent, Trai. Nga tip me lah ban leh, Trai, me lah ban leh ko Kynrad, Trai, ïa kata kaei kaei ko Kynrad, bym don kano kano ko Trai ka jingthew. Me lah ban leh beit namar me ïeit palat ïa ngi. Nga duwai Trai, mynta i kong, Trai, ka don jingkyrduh ka jingim ka jong i, ka don ka jinghiran na ka ïoh ka kot, Trai, khuslai, kaei ban bam, kaei ban dih. Nga tip te Trai, men sa pynbiang ma me ko Pa. Me lah ban pynhap ïa ka manna mynta ka ïing ka jong ki. Tang shiphang la don mano mano ban ai khaw, lane don mano mano ban sa wan ai ka jingbam. Bad kan ym kut tang kumta, hynrei men ai la ka kam ko Trai, ïa kane ka khun ka jong me, lada ym dei ïa ka, wat ïa ki khun jong ka ruh Trai. Ba ki pdiang ïa me ko Trai, ka kam kan sa wan, ba kin ïoh ïa ka kam ka jam, kin ïoh trei, kin ïoh ktah. Hooid, kin sdang da kaba rit, hynrei Trai ngi tip haba ki shakri ïa me, lada ka jingsdang ka long kaba rit, hynrei kaba kut kan long kaba khraw shikatdei. Ngi tip te Trai ba me don, me long U Blei ba plie lynti ha kaba ka la kut ka lynti ko Trai. Me dei U Blei ba thaw lad bym don shuh ka lad. Trai, shisha ngi tip ïa kane kawei, ba me lah ban leh ko Trai kiei kiei. Me lah ban leh. Nga duwai Trai, mynta i bah ruh Trai, khuslai mynta ka business jong i, Trai, ka hiar Trai, nga duwai men ym khuslai kiei kiei Trai. Ka business ka wan na me ko Trai, ka pisa ka wan na me ko Trai, ka kam ka wan na me. I khuslai ko Kynrad Trai, ïoh ba ïa ka jingsiew shane shatai, kiba bun ki ram ki shah ba hap siew. Nga kwah ban ong ïa phi bah ha ka kyrteng U Jisu, ngeit se, ngeit te, ngeit kine, wat klet ba U Blei u lah ban leh. Un leh, ka dei tang ba shu ngeit beit, ban shu ap ïa ka por ka jong U Blei. U Blei un sa leh ki kam bah na ka bynta jong phi. Phi la kut lad lynti, phi la pyrshang da ka bor briew ka jong phi ban khih shane shatai, hynrei mynta phi sah hajuh ba phim don lad, phim don lynti. Hynrei U Trai u long ka lynti na ka bynta jong phi. Phi aiti lut, phin sa ïohi. La poi ka por kaba kut jong phi, phi la poi ha tmier jong kata ka jinglehrain. Ba phin sa hap noh syndon, ba phin sa lehrain noh syndon. Hynrei ha ka dei ha kata ka por ba U Blei u phah ïa ka jingïarap na ka bynta jong phi. Ka por kam pat kut ïa phi, ta ka daw pat ïohi te ïa ki kam bah ka jong U Blei, hynrei ynda la poi shisha ha tmier jong kata kaba kut, nga tip U Trai un ym pynlehrain ïa phi. Namar un ym tynjuh palat ban ïa kata kaba phi lah. Un ym leh palat haduh phin da lehrain. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi. Ïa ap ïa ka por ka jong U Trai, U Trai u don ban leh ki kam bah. Un plie ïa ki lynti ïa kaba phim poi pyrkhat, ïa kaba phim pat ju mutdur, un plie ïa ki lynti, em, da ki lynti Blei ki jong u. Ym dei da ki lynti briew, da ki lynti Blei ki jong u. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi. Phin khiah ruh, phin khlaiñ ruh, phin koit beit. Kiba pang, ba shitom, phin ïoh khiah, phin ïoh khlaiñ beit. Ba phin nang ban mane U Trai, ym dei ban khuslai na ka bynta ka jingpang, ym dei ban sheptieng na ka bynta ka jingpang. Ym dei ban sngewsyier, ym dei ban sngewma, hynrei ba phin ngeit beit. U Trai uba shakri u dei U Trai uba lah. Phi kren ïa kata ka jingpang ha ka kyrteng jong U Jisu, ka jingpang ka dei ban ïap. Kata ka jingpang ka dei ban dkut, kata ka jingpang ka dei ban ïap troiñ. Kata ka jingpang shisha ka dei ban tyrkhong. Phi kren ha ka kyrteng U Jisu. U don U Jisu ba kyrteng jong u. Activate ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Kren ïa ka kyrteng U Jisu. Pyndonkam ïa ka kyrteng U Jisu. Phin ïohi kata ka jingeh jingleh baroh kin kynriah. U don U Trai. Pyndonkam ïa ka kyrteng ka jong u. Namar ha ka kyrteng U Jisu, khohsiew baroh kin ym khrup, baroh ki thylliej kin phla ba U Jisu u dei U Trai. Nga duwai kyrkhu ïa phi kane ka sngi, long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng U Trai, long ba la kyrkhu ïa phi ruh ha ka kyrteng U Jisu. Amen bad amen. Trai un kyrkhu ïa phi ho. Long kiba kmen, ïaid da ka jingngeit. Ngi ïohi kam bah jong U Blei. Trai, da ka burom jong u. Amen.